Hello, perlok baro. Ini ka video ngano ra sapang ka video kabay bat ka fishing competition ini ka jingkwai tok ha. Pindu yang ni kini gide ki tok ha ke bathe ha ni ka pung kabay ha jingking swear ka ba don harut denti ka pung ka ba don harut denti jong ka Surok National Highway na Shillong Shannon Stone. Kini tok ha ki ba ladep khwai da ki parlok rawon ki jongi bat kanu ki jing itna kini ki dokha bat ka dokha ka bahedu ha kini ka competition balong balong man ha ka khalai tarik u benai Julai arjar sau ti kermen ba ki parlok rawon kin wan ban ne kai ka ni competition ha ko ipade kapor ka ba ansa pentip ng ba ka media ng ba hanai channel te parlok wan um pensep ya kani ka kabu wan ban shimbantano ha kani competition namar kador jong tiket du kadai ka barit kam de than ka bahe du kadakta ban nyo ru ya song pisa ka bahe te ha kani kesi nyu I ba kat hadu kapor shibije kadang bat kani kadok kha kabalai kilo te kermen ba ki parlok rawon kin se ya kadok kha ka batam shushu ya kani ka dok kha ka ba ne uba ola debio te nagaliang jong uba ts subade nong panya jong kani ka competition ula pan banaru ba ki dok kha ki ba duna ka jingthau kin subha ban lani ki ba shakanjat ya ka consolation prize ki ha ban wan shimno namar kan shu kham ngia bat kan shu tor khong kai kermen ba pin sultanat ya kani ka video lada pidang dei ki parlok rawan ki barang thmai ha ka video ka ba thmai ki jonga badang dei ka video ka ban kong sum ha ba pinya share like but subscribe khublei shibon